te mentang nura shpi ke jingatu khana shapang ne kari Portugal khandiat shapang ne ki non krishan shimet ki jong uni Cristiano Ronaldo bat kino krishan jong kene kari Portugal bat baro kino krishan jong ne kari hapo ke perthei ki thrang da kumno ba kene kari kan yo ye ke jingjob don burom ya kene ka World Cup ha uni snem ubamenta bat ki ong ba uni Ronaldo shua ba unsa shong thaj no unyo ikene ka khusnam ka ba kordor tam ha ka jing em ka jong u bat hatu kane ka la ne em ye ka ban long kham tam ikene ka ri bakan yo ye ka ban ra ikene ka World Cup khandiat ngine phai balei ka panlong ye kino kershan bakin ong bakane ka ri kan yo ye ka jingjob ya kane ka World Cup ha uni snem ubamenta habangi phai kene ka ri ki sngi ki por ki ba menshua kene ka ri ka don hapo ka lebel ka don hapo kata ka jingklan bat hanrei khandiat ngine phai hak kane ka juk ka ba menta kene ka ri ka kham klan shibun ba bani ki sngi ki por ki ba menshua bat ladangi phai ki player ki jongka ki de ki player ki ba paunam ha bat ki don ki club ki ba paunam ha kene ka perthei bat dei hlor kene ka benta ka penlong yi kini kinong kershan bakin ong bakan ka ri kan yo ya ka banra ya kene ka World Cup jong menta usnem ar hajar ar punriu khandiat ngene phai kene ka ri Portugal ha usnem ar hajar khanriu kala yo ka banra kene ka European bat kala yo ru ka banra kene ka Nation League bat dei hlor kene ka benta ka penlong yi kini kinong kershan bakin ong bakan ka ri kan yo ra kene ka World Cup ha uni usnem ubamenta namar baki yo ki player ki jongka ki de ki player ki baklan bat ki de ki player ki bakpaunam bat kene ka riru menta ka don hapo kata ka strong team ka don kata ka jingklan haba ya phai ya ka renyeng bat haba phai ya kene ka team jong kene ka ri Portugal bat dei halor kene ka benta ba ki paj ba ki hapo ka perthei ki thrang ba kene ka ri kan yo ikaban ra ikene ka World Cup ha un usnem ar hajar ar punriu bat kane ka la em ikban jia bat kane ka la em ikban long bat ngin sapej ha un usnem ubamenta bat ngin sia kan duhi ya kane ka World Cup te hakane ka por ka bamenta ngam sham la don shibun ki benta ikban yathu ikene ka ri Portugal henrei tangkini ki kantin ki khandiat khublei shibun